Tangi aingo yo blay sa jisen pat aganiga sngi ka ba kodor ka bo blay la ai shiga jing im ga jingi ka nongi sngongo yo blay ba ngi yo lat biang ye ka ban snap i ka ktin ka jong try bat bania pet biang la ka ktin ka jong blay kalong ke ka ba kraw ban snotenat bat ban don ka dot not ban shashkor ka ktin ka jong blay nga puli ke kitab sam kelenong ke sispa khat kendai nga yo ia ke ketien ke job play ke bau unong ruai sam wong ha ke sam be sispa khat kendai na ga khat ke be sispa lai pho uang ikini kitien ka ba ple ia ki kitien jome ka ai ke jingshai ka pen champang ia ki bashida ngenget ba managapor habapi sngap ikaktin ke jong play bat abapi plate ikaktin ke jong play bat abang ayo ikabangan play laningan puli yan ikaktin ke jong play kat kum gani ke bible ke kren shai ba ka ba play ikaktin ke jong try ka ai ke jing shai bat ke jing shampang yo bashida ngaranget scam bagani ke dai ke badon kam bangin snot ho shuai ke bangini ya chikni ke jing hikai Paman nagapor ba pipuli ga Bible na pisngap iga jingi kai iga bangia pet nagaktin ga jong blay kai ga jing shai iga jing im ga jingi haba ga Bible ka kren ba ga ai jing shai kamut kadan ga por ka bangi dan ga jaka ga badum bana bangi dum ngi dan kama ga jing shai bana filet ga jaka ga badum pia ban pin me iga mobile ma menta ga mobile gidan ki torch to ngi pen me gitu ki torch ki badana po ko mobile but ngi la ban yai ban yang ban yo i balangi dan kami ke torch ke dan kam nomor bangi dan ke jaka ke badum de dene ke daw la dan ngi ru ngi ya ha ke ngi jing shikri blay la dan ngim puli ke bible la dan ngim pliet ke tin ke jong tra la dan ngim ju skutanat ban puli ke bible mot ngi ya badum ngi sitare rumah ngi la ban jinton ngi la ban ur ngi la ban hap ngi la ban min sauro den rei nga skutanat ba kani ge khat ka ong ka ba ple ia ke tin ke jame ka ai ke jing shai bet ka ba ar ka ba skutanat wong ka ai ke jing shampang ru ia ki beshida ha ki wi kin tin ka mot ia ki belong simple ki brio ia ki ba pidana ge jaka ka ba pilong shiso sidur pim sngot ho ba hari ha ba pi puli tin ke jong blay pio i ke jing shampang de menta ke snging ni pet biang i ke jing hikai ngamla ban niat light ye gani gaji kai gaji shang ala skukwa iga bangan kren sekiwe de ki topic nrei ngakwa bangan pendap ini gaji kai kat bala nganyele ban pen kloi de mentag singi nganyele ban kren no iki arngut ki apostol namar kini ki arngut ki apostol se uwe na preng jongki udei uba mdadan e ka jingtip nagaktien ke jong play la ni jingtho dengan slam bat ngini pet iki arngut ki apostol ye ga jingkhot ke jong play nagani ke gospel ke jong Lucas kalau nak ke Henry ungan puli nak khat ke khat sau ko ong igini kiten yo Simon yo bala kerteng Petrus ru badi wa Andrew parajong yo Jacob yo Yohanes yo Philip yo Bartholomai yo Mathaios yo Thomas yo Jacob ukun Mathaios bat ya u Simon yo bala sin u Bashirham ngakwa agani gapor bangan kren agani ke klip mat syapang uni u waipan usunran u baga bible ke kren shai ba udan hagani ke list ke bau jisu ujiet yaki kum ki apostol baru tahu day u Bartholomai fi kumagala dep ong barok ki apostol ki dan laga jong jinglong bat kini barok ki dan ban hikai yengi ye jing im jingi haga jing shikri blai tinga kwa bangan pen i fi kendiat yo ni way na ki apostol
ubakarteng u Bartholomai namar habang puli ga Bible nga wat i Jingkhot ru ngayo i udan tang kendiat ke Jingtip lesi ke Jingpentip yung new brio kalong duna ba ngam tip na ganu daw re fi puli new brio uday bo jisu lakhat udan aga ministry udan balu try ubot yu Jesus Christ baro laisnam siteng habau jisu udan aga ni perthei but pio iru naga Bible ba new brio udan hagasngi kaba kisyong aga kamera ka baneng tapi puli ki kam ke apostol nang ka baningkong dekat ke bakat lai pilap ba ya ke kerteng ke jang ugadan lang hagane ke sngi ke ba ublay upha ki apostol ba de gisis pa arpungot begin syong ke kamera ka baneng uniu brio udan haga jaka ke ba yo pediang ya ke jing hiar ke jang mensi mekhoit bala pendap ya uru daw mensi mekhoit bat udang brio bekrau Tinga kwa bangan peni fi kendiat Jepang uniu u senran u bekelalang wa apostol. Kebenengkong ka banga kuangan peni fi ke kerteng Bartholomai ke jingmut jong ke kerteng Bartholomai kamat ukhon jong Talmai lane son of Talmai. Fi ne pet bahana ke Bible ikini ke brio ki baong ukhon jong ta mo. Pilap ba pisngot ho ba kamat ukpa jong une u Bartholomai ukute utalmai namar ke jingmut Bartholomai kamat baikum ta ukhon jong talmai kam dadan ege jingmut kepada kumoi pat kan kum ki jingtho u shongsa u im ke jingim jong u ude unong kana Galilea bat nga shukwa bangan peni fi yo new brio hadien bau jisu ukiu na sebeneng uniu brio yo pediang yo mensi mkhoi but ngadanget scam wat nada ka klem da don record ha Bible shibon henry uniu brio manut bana uniu way nagi apostle u Bartholomai u ya chkhmat u shakri yo blay but nganut ban ongru ude way naki brio gi bakraw na markat kum gi jingtho ki ong ba uni u Bartholomai ulet no adin jong ka jingkiu no ka jong jisu sebeneng ba adin bula yo priang yo mensi mkhoi ulet no kum missionary sha Armenia but donru ki batho ba uni uway na ki apostol uni Bartholomai ula juanru shipor ban visit yegeri India ki don ki balangwat hapo South India shiti shipo kari ge jengi ki ba ai kerteng yege ying mani jongki hauni namar ki sngoburam yege jingwan ge jong u shari India fi hagitu ki por ban let chedu Armenia ban let shari India ban long missionary ban job yege brio gitu ki por day setang da ke jingalam ke besisha ke jong play but uniu brio nganut banong ulawan ra ke gospel shiki jaka shiki ri ki prepare don ru ki jingtho ki baong bat yegani ki klemla ban pinti kina don ki baong ba uni u Bartholomai ude uju u brio yau balakhat Nathaniel adien don ki baong ba Nathaniel ude Bartholomai u Bartholomai ude hiu Nathaniel tengim da don proof e ketan re don ru ki jingtho ki beda pensisha ba u Bartholomai ude Nathaniel de namar ba kamdon ke ba shisha nganom ong ba kadai nei kamdai dengan syukwa ban pentip sepi ba ki babon ki nong tho ki scholar ki tho ba u Bartholomai ude Nathaniel ti kawai ke banga syukwa bangan keren lengkot yo no brio kadai
Lese ke jinghikai ke mga yo nau ni u Bartholomai ke dai. Balai baka Bible. Kat yo ni u apostle. Keklem dan Jingkhot shibon. U klem pau kerteng. Shibon kumbapau ki jong Petrus. Kumbapau ki jong u Philip. Kumbapau ki jong Yohanes. Mo kumbapau ki wei pergi apostle. Nga perkhat aga jing pule Bible jonga. Ya ga ne ke jing im ke jong u Bartholomai. Nga yo ko wei ke jing hikai. Ba ublei udon kapor ye ki brio baro. Balada ublei uburi ye ke kerteng ke jongki udan laga jong ke plan. Tangka wei ngatip bau ni brio wat lada simpau kerteng berki brio gini tip sepang jong. Hari ngitip udan ke Jingkhot udai apostle. But wat lada ye ke kerteng ke jong tip ndrei ke jing syekri ke jong kapau. Ulayat bagi kamba ke jong Jesus Christ. Ulalau missionary bukrau sa Armenia. But udairu beriu bukrau buan pojidu seri India. Compare wala day ke kerteng ke jong klem de penpau. Renganut penau ke sengi ke bekhat do aga bau play un penkup buram ya kiriu khut ke jong. Nganut penau Bartholomai uniang. Ya ke banio ya ke pan sengat ke bekam krau. Tengah kuat bangan peni fi ba pinio jenghi kaile sekendiat. Bapa pi syakri u blay wala da ke jing im jong fi ke kerteng jong fi kam de pau. Ka kuat ba pinum ya wat ya kata namar u blay udan la ke jong ka bainong ke bekam krau. Ya ke jing im jong fi wat la da pen pau ya ka. Shikibri u shibon. Ong no di kiwi kentien wat la da ngim da long popular ngim da pau nam. Henry kan mau ngidei ke badan ke Jingkhot ke bekrau no blay. Dekat kum ke Jingkhot uni u Bartholomai udai ubayap kumu mata ula syayap naga bentau try kat kum ke Jingkhot ki ong bau yap ha Ethiopia emap inga bau yap hang ni Armenia. But dan ki baong ba uni u Bartholomai uyap da ka ba khosni iu skin alive iu ula khosni iu baladin sakrakli iu fi lada ulong umata uyap hadukan ni kabamut baga jeng syekri blay jong kalong ka bakraw hadukat ta begitu ki por kimla banle da kumoi pat ye kini gi apostle setang ka bapeniap no ye ki lum kumta kin pen kala khongpong ye gari baga jait benrio. But ngai ngu blay bawat lada mdan batip bahai sepang uni brio kumanga ong yang sisien. Harikin mau udan hapa ke Jingkhot ke jong tribe aga wei sngipin sa yo i blay un penan buram yo ni brio. Letang ini pet pat haga ni por naga ni Bible. Ye ke Jingkhot yo wei paru brio utau de Mathaios. Lese yo ni Mathaios ngila ye kaban snotho shibon namar unio Mathaios uthoru ye ke gospel unio brio udan kejing syekri ke bakordor bat ke belong kejing aimen sim ke bakraw ye kejing im kejingi hagini sngi ki bangi im mangi menta tangini puli khendiat ye kani ke gospel ke jong Mathaios kalenong ke bakhendai na ke khot ke bakhendai terter ko ongkum ne habau jisu ti ulayat no nang ta ulayo i yo brio ya ubala khot Mathaios ubasyong haga yengkrong ula ong te utubot yanga ti habau la yang ula buat yu kala jaru habau la syongbam haga yeng uta kami bun ki nongkrong bagi bapop kilawan syong shania lembaru jisu bagi sunranjang
Habagi Farisi tigila yo ikile yo ong agi senran jangu. Balay ba unong hikai jang pi uya bamle bagi nong krong bagi bo popro. Habau jisu la yo sngaw ula ong. Kiba kia kim dan kam yo nong pen kia. Regi bo pangken. Kilet mapi hikai ke egene yaga jingis na ingaman om yaga jingkinya. Napangam simlawan man khot igi bo hok. Regi igi bo pop ya kaban kela kapamat. Uni u apostol le sila dengan keren ni uni ngadan shibun ki eki. Bat nganget kalong ka jingkir kuga bakraw. Hagani ka sngi. Habang ini pet yaw ni brio. Kum mga ladeb ong ya gani haga jingya day baru Philip. Ngan ong kum jo ru haga jingya day baru Mathaios. Balay ngan ong kum jo naman ngayo iyang ni ba uji su uyat nang ta uyo iyo ni Mathaios. Uba utray haka Jingkhot. Paninga Jingkhot. Walay soto bakla. Mdebo de bakrong. Kumto polis bejar krong. Surok kumto beggars kinong krong Uni uday tax collector. Uday uba lumpisa. Nasi naki highway naki mo. Lumpisa naki brio gibuan kayi utray hagi naki kam. But pitip. Nadu ko to por ki brio ki betray hapo kini ki kam ki bekrong pisa na keleng la nyau ben la ne la kren ben ki la isi ru ki de ki bobon ki brio ki por na mar kini ki shim club ki bam sap ki eat spa ki penshitom wat ki brio na ma ki don ke bor ban penshitom ban na ka benta ban yo pisa. Tiu Mathaios uday betray ye kata kekam ban lumpisa uday unong lumpisa ye ke sarkar. Kabanga pelang ni kalong ba. Kumno ujisu uyat nang ni uyo ini beriu bau dan kum kata gajing mutray kum kene kekam. Tang ba uong yo Mathaios bot yanga. Dia habau la yang ula bodi ko tade ka mga ngalong amaze nga plado matag sngi kumno uni brio ula ban uba trailer ka kamu ba don ka kamu ba iet pisau ba im klumar ndawan uji su ong bot yang uni brio yang cha bot fikadika kumangala dep ongong ngasus ngotho Bahabau Jisu wan mani kendo iya kibrio hagu tu gopal kamtami ya apostol. Kanun benong udan kejing darakat ke jong play ke bakraw udan kejing pensle. Bahabau khat iya kini ki senran baro ki badan lala ke jong kekam. Ndah baki syamba nu Jisu kabor ke jong play ke badan hu Jisu ke kraw hadu kata. Bagi klet wat yang kam ke bagi try ki klet not ke jingkwa pisai ke jingkwa baro kata ke bor ke badan au Jisu ke kraw bau syong bot yang ki yang jat ki bot nganget ye kata bat nda bau Jisu khat yu ni Mathaios ulet ha ke yeng ke jong u syong bam bat ndau syong bam ki bobon ki parabe trelang agani ke kam krong pisa la nyau ki bigide ki brigo bo pop ki awan shibon man shong bam lembar ki sunran baru Jisu haga yeng ke do Mathaios fi hang tapin sa yo ye ke jingmot balay jet yo Mathaios ujiet na tu ke kam na tu ke jingle na tu ke jinglong ka bam long basnio khat yu ubar u kongo bot yu Jisu bat piu bo Jisu dalai rong yeng u de shong bam bat piu ki weipat ki be long kumjo kumu Mathaios ki wan ban shong shania khmat jong Jesus Christ balai namar kitu ki priu ki be im ki tu ke kam ki la kitu ki priu hi ban job itu ki priu Lesengan sa isu syu igata ndray ngakwa mga nong ifi. Uniu brio bakraw nagi apostol. Day haga yeng jong niu Mathaios bau Jisu kurani kektien kabanga sngotenat bau ong ki bakya kim dan kam yo nong pen kya.
Henry ke bapangken. Gam simlawan siya ni ke pertay. Ia kaban khat igi bahok Henry ia ke bapop ia kaban kelak abamad. Ukuran aga yeng jauh Mathaios. Fi hangi filap bau Jisu utip bau Mathaios de beri bapop uber im ke jing im ke bamlong. Udah badan ke pas ke bamlong. Kaba ke jing im jauh ke balalet hi ke day ke babut nam ke besak nam ke ba mau ke besak nam snew au main akum ta. Hareu Jisu lek khat yo baru ang ki bapang kim dan kam ki bapang ki dan kam yo no pen kia. Ki bapop ki dan kam yo ke jing la ka bamat bat ulet chao yo. La banang no ulet shim yo ne naga jaka ka ba jersi. Bat filapin mut durbau penlong apostel yo. Kani ke ju aimen seminga. Mangaju perkhat ngaju sengo buram yo blay ha kata liang. Bau khat ye ki bobon ki priyo gini sengiru ki be im ke jing im. Kabalong persya ke man ke jong blay be ke manu priyo. Kabagi priyo ki la nyau ben me ki priyo kim sengo tanat. Piyo iyang ni ke farsi na yo ibu Jisu khat yo Mathaios bau lit ba me yung ki farsi ka niam. Kamlasya. Manu Jisu jubab ki kitien ki bukodor. Ngay kini kanay men siya me pi. Ki besengap ini ke jing hikai. Mau blay la daw khat yo Mathaios. Nakabakum ke tu ke jinglang. Nakani ke kam. Ulah ruban khat ye pi. Tapi dana nunu ke kam. Dan ki beri betray ke kam ke bamlang. Kabalong ke jing isi aga imlang salang. Henry la daw Jisu le Yeshem iki. Ulah ban khat iki. Begini aja ke lenti ke betamai. Ban ino. Ban bod yo try. Barun penlong yaki ki beri ke bekrau. Tang ini pet yo ni Mathaios kendian. Kat mengenang lap aga ni ke jing ikai jenga. Kekerteng Mathaios kedai ke besengot nak. Kekerteng Mathaios ke jingmut jengka kemut gift of God. Hakiwe gentin kemut ubala ais ngo bahadau belai. Mut doru ni brio u kekerteng jong u kedai shisha ka bekodor. Namar udai ke jing ais ngo bahaga banau belai. Haki brio kila banong de besneo de bamsap de pop kat bahau belai udai ke gift. Namar uniu brio un salong ke jingger khugo bekrau ye ki bobon ba ki brio. Ngayo iya ke neba Mathaios udai shisha ke gift. Namar uniu Mathaios udai brio uba ke Bible ke keren shibon sepang jong. Ula tho ia ke gospel ke jong Mathaios. Ula record ia ke jing im ke jong Jisu nado padang ka. Hado bunda yap. Lesing alang anong kanjin daladai ke jing duna ia ke jing tip. Sepang ke jing im jong Jisu ladam day bo Mathaios tho. Kanjin daladuna ke jing tip ke bejanai sepang utrai jing iu Jesus Christ. Lada ublay klem jet yo neo brio. Udai shisha ke gift ke banau blay. Fitibam yo Mathaios udai brio ubala ya ke spa ke jang u ke bodan. Ula no ya ke jing im ke berim ke jang u wat ya ke kam ke bautrai. Jisu lek khat ya u bat ukongo ubot yu trai no yat ke jing im labanong no ula do no ya ke spa pertain de shem ya ke spa ke kam krau how Jesus Christ
But uniu brio namarudon ke jingnang jingstan ngalanganong. Namagi betray ke kam tax collector kide bendan ke jingnang jingstan. Nagata daula ban tho benia bai kini katkum ke gospel ke jong. Ula tho sepang ke pating nadu Abraham hadu Jesus Christ. Ula tho kumno bala khayu deimu bekren sepang gitu ke riu start na rimingi. Deimu bekut sepon gitu khat Bible kumno ban pendep ia ke jingkhot lani ke jing moi ke jingwan ke jong Jesus Christ ban pensisha. Bau Jisu bau wan la kayu kum tau long kum tau he tau long kum ta banda pensisha pitip kawai ke message ke bekrau palat yo Mathaios habau tho yo Jesus Christ ke jing tho ke jong Mathaios na pin puli berok kawai ke dei upen I bau Jisu udeu nong penim udeu Messiah ban upersang ban hikai sheki jiu baki jiu ki dei ban sngot ho syapang uni ubalong Messiah. Fi teng ki brio ki klems ngot ho ude Mathaios ubetho ia kenika gospel gejo. But kerukom tho jo utho sepang u Jisu unong penem unong siuspa ubaba no iko pop ude mu ubalong ke jingkerman iko perthei bat ude Messiah uban pelat imot iko jiu uda tho bat u persen yo Jisu shiki jiu kumo Messiah hagane ke jing tho gejo. But ngai ngu yu blay na benta jong nu brio. Shembo nu brio de bekrau ha Bible. Bahabo tho ia ke jing tho sepang Jesus Christ. Pio ibo Ukraine bon bah sepang ke jing yap. Ukraine bon bah sepang ke jing sha ke jong. Ukraine bnia bah ke rukom tho ke jong wat yo Lucas ulakam tho janai nu Mathaios. But ngakwa nganong e fia ke ne ke por. Don na pleng jong fi ke ne ke klip mat le se pi sngap ke ne ke jing kren jong. Ngalapan I fi bo Bartholomai wala da don shibon ke jing ke ya ke kerteng ke jong ban tho an reu blay udon ke bekrau. But yo ni Mathaios fi yo I ba ke jing im jong ke dei ka ba du jingkerman ke dei ka ba usu im be tang ban shie be pisa ban shie nyau pisa le se bro chisngi bat ban shukumen na ke pisa bat ke bam sap bat ke im ke jing im ke bam long. Rei phila pin mudur bau try udang let wat kumio Mathaios bat ban pelong senon yo ubriu bukrau haga Bible haga jingpet jonga lese namarba ngishipule ne gospel jong Mathaios rei haga jingpet jonga nadu kutu singing kong bau Jisu let wat Mathaios kadai hok ege Pharisee begin criticize begin kren persha. Nama kimla ban mudur kumnu Jisu belong unong ikai u belong ubo wanau blay uba kila petsa u kumuta shisha uba wanau blay uba khoi uba janai uba kentang ba kumnu udang let khot yo Mathaios bat ba udang shongbam haga ying jo ubat udang khot yo uba un bot yo kumusenran ka kadeka bamla pediang hagi Pharisee. Herek ngakwa bang anong ifia gini ke porba ka bamla pediang bat ki brio kadai ke basuk baru blay na maru blay umpet ye ke taga pas jongi umpet ye ke taga rukom tray jongi ke taga jinglong jongi umpet fi hagini ki singi ki brio ki bakla palat ye ke jing shisha jonga gospel larangan keren ye gini nganget kalong ke jing mentoy fi gini ke por tanginum penret ye ke gospel jonga jing aye ye ke jonga Jesus Christ. Ngakren nang ni daga download ke badan jing ke klip daga jing sngot ho ke tien ke jong play. Bateng teng idang baklah bang yalap yo Jesus Christ ke jing penem daga jing kraw jong ke jing aye ke jong play. Bang isdang ye ke ban penrit bang isdang ye ke ban filter ye ke brio. Daga bang ipet ye ke brio naga jing long jing im bang isdang ban judge ki daga ban bishar ki nangta bat ban ong ki bakim lang fit naga bentaban shekri play. Namar baki don ke jing im ke bakla, namar baki la bakla ke jing im, namar baki la yaat ke jing im ke bamlong, nakita ka daw kim long show. But ngi kondem ngi ki ngi inoi ki ngi yaat lain na ki but ki poi siya ke jaka ke ba kordit wat la ki don ke jingkhot ke ba kraw ke jing im joki.
Fi gani gani ka bo wit ye ga niam gani gani ka bo wit palat ka bo blay u sngotanat balay khat yo Mathaios ban pen I ba ka jing ai ga jong try ka kraw ban pen I ba blay pet ye ga pet ye ga calling ka badan gitu ki breo teng teng ngi ngim yo I ga calling ka badan ki breo ngi yo I tang ye ga jing le jongki but khams ni uli le ga dai bagi pet sa ye ga jing tre jongki bari ga kam jongki bari ga jing long jongki ta ga dang yong kini ti kim long ki farisi ki poye ki taka jaka bagi ong kum no mele shong bam lembat ki nong krong bagi bo pop u jisuang ki ba kya gam dan kam yo nong pen kya de tang ki bo pang ki bo pop ki don kam ban kala ka ba man ndai ki bo hok la pa na kerpat if ye ni ki por ba pin yo jing hikai na ka Jingkhot yo Mathaios na sngau tho ba ka jing ka gospel kam dai ka berit ni em ma ka por ka jong ka jing ai Fiyo imen tagi priyo ki dona ki jaka ki prepare. Fiyo imen taga perthega dona pedang jing jinjar pedang jing dan shibon ki bangop aga drugs. Ki bala nangi ki kentaj ki bala ngi no ki la akut lupa na gari perthega ki ne chadu jok. Pimte begitu ki bangop aga jing len besneo ki bangop aga tu ki jing snot ho ki bakla aga jing em ki tu ki di ki bu setan wi le na ki dona po jong ka Jingkhot ki dona po ka plan ki jong play. Pateng tengi nginit pe tangi ki briu biang tangi ki briu dan buram tangi ki briu han ngamong bang yunum pe ki tan rei tangi num nyau ben ki ni na kini ki don la jong pat ka Jingkhot ka kham ker pang no blairu la fi pe ki jing em ko jong Mathaios kan dei ka we ne ki jing aiman sem ki kraw yingi bangin ya lap ki gospel bangin not ki ban peniang ki briu ki ka perthei kam la peniang ngayo I ga ne ki jing shisha Pateng tengi persang mangi ban thau ye ki brio shapang ka jing ai ki jong play ni khlem thau kat kum ka jing shai jong ka gospel ni thau kat kum ka jing shai jong ka jing mot jong bangi kin tai ki brio ni nyau ben ni ki bobon le se ga ni ka pangan kren khndiat ye ta hiyo I menta po ka perthei ban ka dan ni ka pop ka ba setan ka le ban kta ki brio ban pen ka lai ka jing long tan rai jong ki don preng jong ki popoi shaga jaka ga bakla bala pen sngau thu iki hagani ga ri ga jingi ki bonang ni shlong ri ga si jantia jingi ki priu ki bakwa ban poi shaga ta ga jing bakla na ga plan ga jo blay ki ba soitan wi alami ki don preng ga jaka ga ba ki don ga jing sngau thu ba kim sngau ta nat shu ban bot e ga jing bu bet ga jo blay bo shinrang uni tho bat ka kin thei ba ka kin thei ga ni tho ba shinrang ki sngau kwa ba ki ni tho no para shinrang ki kin thei para kin thei bat kani ka ya men ta ga per thei ban men ta ga ni ga rung wa ga ni ga ri ga jingi bat ngam pen ram ki nga kwa ba ga nong fi ngi ngim dei tang ban shunyo ben ki ban kin tat no ki in rai ngi don ka man te ba ki ni gi don ga influence jong ko min sim ba man ban pen baklai ki bat bakin poisha ga jaka ga bakin jat shirta but dei na ga ka dan coming I bangi dei ga ban duai ban knela ga kti shiki ya ga ban islok ban job ki shiki jingla ga bomot krani fi ki yeng sam krani fi ki badana yeng sam ki kon samla pikir ba ga ni isni pej bahala na fi pulie po ki Jingkhot po ki YouTube channel po ki mobile ki jong fila ni bi kendo ki brio ki hikai chipang kata ka shongkhap shinrang para shinrang kentei para kentei ban persyang manan ki transgender nang ta gini ki mo kini ki LGBT ki bangi ong nga kwa nga nong fi kini ka di ka por ka bangi don kaman kren ni kani hapo ki jing hikai ki jingi bagi di ban long aware ban scout ho bagi khon ki ti ki jingi ki di ban kiar na ka bakum kata na kalong ka ba persya ke jingbo bet ke jong play
Blay la boy ga kan thei ba long ga kan thei bo la boy shin rang mo long shin rang. Ma bo shin rang ma ga kan thei ki dei bandan ka jing dei. Ka bo blay la bo ka bo khoi ka ba dei. Man ta la pen ka lai ga ta da ga bo saitan ko ban persha i ga jing bo be ga jo blay. Ba ka ta ka dei ka ba le persha yo blay ka long anti ka long ka ek ga long opposite i ga jing ko ga jo blay but manot banong nda ka la wan ga ni ga ba khla kan wan ga jing pi shar ga ba kraw ha ga perthei. Nga ju ang bro bor ga ni ga ktien. Bau blay u klempen jat ye ga perthei tanamar ba ga pop. U penjat ye ga perthei nda ba ga brio ga pai sha ga jing khla. Ha ga por jong nowa ga pai sha ga jing khla. Ga shong kha ba ki ksoi ba ga mi brio ga ba khla. Ha ga por jong lot ka Sodom ka Gomora ka la pai sha ga jaka ga ba khla. Ba nda ba ga la pai ga ba khla. Fiyo i kan sa pai ka por ga bau blay una ban pendu i ga ba khla na maru blay udah ba khoi. Blay udah ubadon ka nong rem. Ban mentau saitan wi le kata-kata ga perthei ban pen poi ga brio sha ga ba khla. Ga krene ga ne bangan pen ispi bang ngim kondem. La dau blay ula ban jit yo Mathaios. Brio bala Vietnam. La blay ula jit yo Mathaios. Brio bam longsho. Blay ula ban jit yo piro. Ban pen pai pi sha ga jing penem. Penem ga jing ga batamai ga badan buram. Fi nga yo e ga jing yo men se ma banga pule yo Mathaios. Filapin mut dur no no brio ba nganut panong malang siu tho pisau tho ka account jo na tau tho sepangki mo ka ka jinyo pisa na tau khen pisa na tau perkhan mo ka ek tang ka kam ka sniu sudah tang ka kam pisa tingka sudah nrai filapin mut dur bo jisu no let you shot you no brio bandau ai ui ga jingpenem filapin mut dur ba u blay u tip bo ni un sa tho i ka gospel Kejong Mathaios ban unsa wanra igini ki gospel bangin tip bahasa pangu Jesus Christ. Nabi perkhat ulai khati una ke Jingkhot mudur bamenta de ki million ki brio ki pule ke gospel jong Mathaios ki kelaka bamen. Hadu menta ke sengi keren mangai ke gospel jong Mathaios. Kat nu million ki brio nadu ke por ke jong Mathaios adu menta hadin bakila late no ban ngila yo ini ke gospel jong Mathaios bat baka ni ke gospel jong Mathaios kala kelalong kan nongrim jong ke jinget Kristan ban ngila lap shi ke pertai kat nu million ki brio ki kala ka bamut na ke Jingkhot ke jong Mathaios tengin pet ye ke jing em jong ki brio kum no ki em ke pas jong ki rela dangila ban kedup iki berbakila ban kener shiki lada ki shem shisha you just Christ bade ke jingla ka bamut u blay u dan ka plan ka bakraw ke jing em chonki ngayo men sem ngayo ka jing shai nga kren ni gani na mal nga sngot kho ba o Mathaios u dei ka kerteng jo u kamut gift of God dan gibreg bade shisha ka gift no blame do saitan spoiling ni gift ngayo i hagari ke ching ngayo i hagi bayi masam ngayo i marjan marpa ngayo i mga lechineng sirum dan sipun gibreg bade ke gift no play kidan ke ek ba crow po chonki kidan ke ek ba kodon rela spoil no iki de ke jinglong jing em go besneo para bamdan mano mano ya rap iki ki poishe ke jing du nong ba ki yap no kum to ki lech nan se du jok reu jisu ang ki ba kot ba khia kim dan kam yo no pan khia di tangi ba pang nga ai ngo yu blay na ka bintang dot not ka jong jisu man nga nget bagane ka lang ka jimin toy wat la yaw Bartholomai msim la thon rei new brio ula long ka jingkar khu but yo Mathaios brio bakadan ka pas ka bamlong rei blay ula pendan kamrat bayo but pitip yo Mathaios la pintip ye story jong
uyap kum mata dan kan kum Jingkhot ki ong ulej Ethiopia bala peniap yo la krai kli yo bala ngej ha ko gis ngin ni kan do yo Mathaios on kelalong obrio obanyo shibon ka buram law play ka baino patungin duai bagani ka Jinghikai ka bapio na gini gi argon ki brio kan ai men se me phi gini gisngi ko pa nga aingo imena ga benta kini ki brio ki ba mala khat iki agar kom go per aga bagi don na preng jonki ko pa gi ba pau bat gi ba klem da pau re baro ki de gi ba don ga Jingkhot ban nge da ngej skem ko pa blai ga ni gan ai men se mi gi ba bon bagi not iga ban pai sheme ban shakri me aga lo ga jingur khuru wat yengi gi ba shakri me ngi no bo po de ga jing ai gi chame ga jing yem jang gi breo aga kerteng ga jong chi sungi tuai amen bat amen to blain kur khui pi ko blai shibon